khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kine ki khyndiat snem ka la mih ka kynrum kynram hapdeng ki nongshong shnong jong ka shnong Mawshbuit bad ki shipai GTC 58 na ka daw jong ka jingbuh ïa ka khyrdop ha surok ban rung sha kane ka shnong. Kane ka la buh ïa ka jingeh ïa ki nongleit nongwan kiba ïaid lyngba kane ka surok. Na ka liang u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren bad u Sordar jong ka shnong Mawshbuit ban tip la ka jingdon jong kane ka khyrdop ka buh jingeh ne em ïa ki nongshong shnong ha ka leit ka wan. Na ka liang u Sordar shnong jong ka shnong Mawshbuit u Bah Richard Nongkhlaw u la ïathuh ba ka jingsdang ban ïakulmar bad kine ki shipai ka la sdang ha u snem 2012, ha kaba ki shipai ki la pynlong ïa ka jingtalasi ïa ki kali kiba rung ba mih na kane ka shnong bad kiba wan kai sha kane ka shnong. Naduh katu ka snem ki paidbah ki la ïakynduh jingeh, hynrei dei ha u snem 2021 ba ka jingïakulmar ka la kham jur namar ka jingïapynibor hapdeng ki paidbah bad ki shipai. Kynrum kynram ko shnong ka thaw ba dei ba ki shipai naduh snem 2012. Ha 2017 tarik bnai ba san 2012 la sdang ban mih kane ka shipai, la sdang ban ïaleh checking ïa ki kali paidbah ba rung ba mih shapoh shnong. Nangta ha 2016 hadien ba la pynbeit na poh ka liang na poh DC office te la pynbeit ha 2012 te ka la don ka jingpynbeit ba ym leh shuh ban leh checking. Hynrei ha 2016 ka jia biang kumta. Ha 2016 ka jia biang ba ki shipai ki checking ïa ki kali, ki check ïa ki briew ba leit ba wan jong ki shnong, ba kynjuh ïa ki briew, kine kine ki briew ba wan shapoh shnong jong ngi ba donkam. Te 2019 ruh ka jia biang kumta. Te 2020, ha kane u snem ba last ba u 2021, ha u April ka kham jur ka jingïakhih namar katu la don ka jingpynibor na ka liang ki paidbah bad ki shipai. Te kata hi mar kane ka jinglong jingman jong ka shnong te, ngi ka shnong la don lypa 1867. Te ki shipai ki wan hadien. Kane ka lynti kiba ngi pyndonkam ba leit ba wan ka dei ka lynti ba, ka dei ka lynti shnong. Namar ba shane ba don ka shnong ka lynti ka la don. Te kata hi kawei ka sakhi jong ngi ba skhem ba la wan sha ka shnong, don sha ka shnong ka lynti te la don lypa. Te ki shipai ki wan hadien, te kane ka shisha ba kane ka lynti ka dei ka lynti jong ka shnong kaba, ka shnong Mawshbuit kaba ngi ju leit ju wan. Shuh shuh u Sordar ka shnong Mawshbuit u la ïathuh ruh ba kane ka surok ka dei ka lynti shnong. Namar ka shnong ka la pyndonkam ïa ka naduh mynshuwa bad ka shnong ka la wan ha shuwa, ki shipai ki wan hadien. Kane ka pynshisha ruh ba ka dei ka lynti shnong. U la bynrap ruh da kaba ong ba ki shipai haba ki shna ïa katu ka khyrdop ki khlem pan jingbit nangno nangno ruh. Em, katu te ym dei ba thied ka dor, ngi na ka liang jong ngi la ym tip, ki shu shna, shna tu surok beit. Namar ki ong beit ba ka, namar ka security. Ki shna, ki shna beit, ki kim dei ba thied dor, ne kim dei ba pan jingbit nangno nangno, pan jingbit, ki shna hi la ka jong ka mon. Nongshong shnong ba sah shane mo ki ong ba lada dang don ki shipai ba check, ba checking hangtei de, ki dang ïoh kata ka jingmyntoi namar ki jingsniew ïa shnong ki dang duna bha. Em, ïa kata long kan long ki por bym shuwa te ki ong ta kan ba kham sngai ta kan jingdon ka ki kham sngai ta ne re. Em, kata ka juk mynta ba ka leit ka wan lada kim leh checking, kim leh, leh pynlait beit, kumba long ruh sha kata. Te kham pher ra. Tang ba long mynta pat ki shipai pat mar ki ba heh ki sien ïa man ka por. Te ba halor teng teng ki pyndonkam da kata da kane ki ong ba leh security checking kumta ne. Long ka thut kane ka leit ka wan ki paidbah. Ka don ne ka jingdon long ba da don ba pynwit kumto teng ba pang nongpang da miet, da miet leit buh nongpang shu kin da ïeng sha pagate khap kli jikli shuwa. Te ka long ka thut kane ka leit ka wan. Ka jingdon jong kane ka khyrdop ka pynjynjar ïa ki paidbah nongleit nongwan na ka daw jong ka jingtalasi jong ki ïa ki kali kiba rung ba mih. U la ong ruh ba ka jingdon jong ka khyrdop ka wanrah ïa ka jingduhnong ïa ka shnong, namar ka shnong ka don ruh ïa ka jaka jngohkai kaba la tip kum ka Sweet Falls. Lada ki shipai ki talasi ïa ki kali, ki nongwan jngohkai kim kwah shuh ban wan namar ka jingpynthut ka jong ki, namar lada ki rung ki hap ban shah kylli jingkylli ha kine ki shipai. Em jingeh ngi shnong long tang katai ba ngi poi ka kit u kli u ong leit shano wan shano, leit sha ïing, leit wan sha shnong, leit sha ei wan sha ei, long kli mynta to long ba katu ka kli jong ki pat ka pynshim por ki. Pynshim por ka ma la bat ka kli leit shano, leit shano, ong mynta te ngi ong leit sha shnong te la pynlait hi. Tang ba long ba tang teng u shim por khamtam ka miet ka myllung long jynjar ka paidbah ruh ban ap da kli shuwa ban rung tu ap da kli da pyrthew da kli jingkli shuwa te long kam dei kan ka rukom mo. Ta ïa kli tang ki kli ka license katu kane ka jingdonkam te sipai te um don hok ban kli tu tu. Don hi ka jingim, don ki briew kiba wan jngoh kai, ki wan jngoh kai tu ka State Hall ba don ne pohnong ka ksai hotel ba i ong. Te ka don hi ma teng teng sipai ruh i briew na ba teng mynsiem tu ki jep leit sha ei ki ong leit shang kai ki pynlait hi. Tang ba ka don ka jingthut khyndiat la don kane ki sipai ba ki kli kli tu ka don jingthut. Teng teng briew na ba don tip kum rung kum mi ko shnong ruh kata ka gate. Ka long pynthut hi paidbah ba leit wan. Ym dei tang ka shnong jong ngi ba ki ju wan kai wan kwah kai spot spot kwah ksai ïa ka State Hall ngi ong. Te ka don ka jingthut khyndiat namar paidbah kiba kwah ban leit kai sha ki ruh shapoh State Hall. Haba ïadei bad ka jingïakynduh bad ki sipai ha kine ki khyndiat sngi, ha ka jingïadon lang u Bah Sanbor Shullai bad u Bah Pynïaid Sing Syiem, na ka liang u Sordar u la ïathuh ba ki ïeng skhem ba ki kwah ban weng noh ïa kane ka khyrdop. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ki sipai ki kam ba ka dei ka jong ki. Na ka liang ka shnong ruh ka kam ba ka dei ka jong ka shnong, namar ki la pyndonkam ïa kane ka lynti naduh mynshuwa ku long kumah. Ha katu ka sngi ba long jingïalang hapoh office jong GTC hi. Te ha katu ka sngi don lang Bah Shullai, nangta MDC, Bah Shullai ba dei ta minister jong government Meghalaya, ba burom ïa i, dei ma i ba buh ïa kane meeting, pynbeit ïa kane ka meeting. Atat la don ki briew ba nabar napoh DEO na Guwahati kiba dei ban peit ban khmih ïa kane ka jaka ka lynti ba leit ba wan. Ba ki man ba ki sipai ki kam kane ka lynti ka dei ka jong ki. Na ka liang jong ka shnong ngi ong ba dei ka lynti ka shnong, na ka shnong ka la wan shuwa. Ngi ong ba ïa kata, ngi stick ïa kata ba ka dei ka lynti shnong ba la don shuwa ka shnong naduh mynta thaiñ naduh ka shnong ba la wan mynne kumba ong mynne. Ba ka shnong la don 1867, ki sipai ki wan hadien, te ka lynti la don lypa, te ba leit wan ka shnong. Te hato ka sngi ki lang ka long ba na ka liang Bah Sanbor Shullai, ba don burom, i la kren shai ba katu ka gate, katu ka gate ka dei ban don noh, dei ban weng noh, khnang ban suk ka leit ka wan. Ba na ka kumjuh na ka liang MDC jong ngi Bah Pynïaid Sing Syiem ruh i la kren ba ym dei shu don ka ïit namar ka thut ka leit ka wan jong paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawshbuit, ym dei kumjuh ïa kiwei kiwei ruh. Te khamtam kumjuh ruh ADC ba don burom iba la shim khia ïa ka kam, ADC ruh la ong ba sngewbha ban ïasei kot ki sla khnang ban ïapeit lang kot ki sla. Ym dei na ka liang sipai kot ki sla ki khlem sei. Na ka liang ka shnong kot ki sla ngi la don ba la ïoh na poh PD nangta ïoh sabut katu na tylli ba kane ka surok ka don ta ka dei ka lynti shnong. Te ADC la ong ba ki sipai ba sei kot ki sla, dei sipai kin don kot ki sla ki ban ong kane tang da ka map. Te katu ngi ngim pdiang. Te ADC la pynshai ba kane ka jingbym don kot sipai ka long ka jingeh ba hana kim don kot ka sla. Te Bah Sanbor Shullai ong ba bha ban weng beit ïa ka gate. Kumjuh i PA jong Bah Sanbor Shullai i la ban jur bha ba kam don jingeh ban weng ïa ka gate. Namar kane ka lynti ban leit suk sngewbha weng ïa ka gate ban pynkhlieh sha phin ruh ka la biang, ym dei ban don jingwit. Te haba khadduh te la ADC la ong ba, bad kumjuh ADC la ong ba katkum ka jingkwah jong ka shnong, na ka liang ka shnong ngi kwah ban kynriah to gate fencing both side. Kata ka dei ka demand jong ka shnong, ka dei ong na gate fencing both side khnang ban suk ka leit ka wan paidbah na shnong. Bad ki paidbah ki wan rung shapoh shnong ba thaw ki, khamtam kitu ki paidbah ki kwah wan jrong kai, wan kai shapoh tourist spot ba don ki poh ksai ïa ka lem kaba State Hall ba ong ba kitu kin leit suk leit saiñ. Ka demand jong ka shnong ka long kata ban weng ka gate bad kynriah noh bad fencing both side khnang ban suk ka leit ka wan. Te kaba khadduh haba ngi la wai ka meeting ngi la wan inspection ha katu ka jaka. Haba wan inspection tu jaka te itu ki arngut ki officer na poh DO ki ong ba ïa kane ngi hap leh rah ka report sha ba halor. Te mynta ngi dang ap ïa kata ka report te ngi la kren ba i Bah Sanbor Shullai ba shim khia ïa ka kam, ma i ong shim khia ïa ka kam, ngi la tang shu ïoh ka report. Nga tharai kane ka kam ka jia kan ym don shuh ha kata ka jaka kaba don ruh mynta, nga tharai kan weng noh beit. Bad da jingkhia jong Bah Sanbor Shullai bad khamtam ruh ki dei kat i minister jong ka government Meghalaya mo. Te bad hangkat ka jingtrei lang Bah Pynïaid Sing Syiem, u shim khia ïa ka kam. Naduh ba sdang ma i ju don mynta, wat da long hano hano ka por ba da miet da ïong wat hano ruh ma i ju don ryngkat bad ka shnong ban kyrshan ïa ki nongkyrshan shnong. Te ka jingdon lang Bah Pynïaid ruh, ngi ki nongkyrshan shnong ngi ïoh mynsiem, ngi ïoh bor, don mihkhmat ban ïatrei lang bad ka shnong ka thaw. Jingkhuid jingsngewbha ngi na ka liang ka shnong ngi sa pynbeit ba man ka sngi Saitjaiñ ngi pynkhuid ïa ka shnong, ngi pynmih paidbah ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw. Ha man ka sngi Saitjaiñ 1 kynta, 6 baje haduh 7 baje. Te man ka sngi Saitjaiñ ngi sa leh ïa kata na ka liang ka shnong. Te wat kumjuh khamtam mynta ka sngi ba dei ka sngi ba ïa pynkhuid lang baroh. Te mynta ka sngi ruh shi bynta ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw. Namar ka jingkhuid ka long ba kongsan tam ka jingim jong u briew. Nangta lada don ka jingkhuid ka sngewbha, ka jingkhuid jingkhiah ka nongrah ha ka imlang sahlang, ha ka shnong ka thaw bad paidbah baroh kawei jong ka shnong Pyllun.